Wat layak katarik la news namban penlong ek election jet nong mi khmat sakayeng dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC 4 yo jing TPA Henry nakaliang ka United Democratic Party UDP nongpo circle kalayak chekmat ban penbenai ka kerteng ukurtong ubannya aireng ha ka election. Hagajay lang patba jong UDP nongpo circle kabala penlong ni kasingi ka arpaw tarik unay luar arja arpusaw nongpo kinongkit kambat kinong krisan ka seng sa sisien kila pensawa biang ka kerteng jong uba balajit rani ubari UMDC ka nongpo constituency kumukurtong ubani aireng biang hakani ka election. Hagani kasingi laydon lang daw ba Meral Bonds EMU MLA ka nongpo uba balajit rani UMDC nongpo uba Andreas Sinclair president ka UDP nongpo circle lembat kiwe kinongkit kam bat kinong krisan ka UDP na kani ka constituency. Ni la siemi ki munjur ni la rai hangni ni la pa ya ka kerteng jong balajit rani ibalong sting MDC barakaju kopor ni terwa yang ya ka kerteng jong i caki paiba jingi kinong kersian jingi ba sasisin long biang kandidat jingi te dakawai kesur dakawai kedung dilai sim ya rai ba barok kila ya munjur lang dakawai rakti ba inlong biang kandidat jingi te nakaliang jonga namdani benong hendrei kai ka ba masngo ban kia ni benong ba ngak pen i ba da kejingan munjur da kejing rakti jing paiba jing pedui da ka ba ki rakti agenda kaba layok ban pendep mendagasi kalong kawai gede kejing pensou na kaliang UMLA alor ki lukom trekam kaba mai latre apo kani kesnem kaba nengkong kaba layok ban tre kum UMLA ban ai kejing keng ban ai kejing pentip sya ki paranong tersan ki badan apo jong ka konstituensi bro kawai ba di penpau kejing dokumen ban kaliang ki paiba anong tersan khamtam ki nolam jong ka parti ki penpau yang kejing dokumen kaba kila yo snow ya kai kaba nakaliang UMLA ulah persang pantre bat kabaan manta nakaliang ka jala council nda kasing kila recommend biang ni ka kerteng ni jonga kum sitting MDC nakabenta ban yakun ya kani ka election MDC kaban sawan wat ada ngin patip ya ka tarik kani ka pol ka patikana hendrai kum ka parti kaba kongsan kalong bangin nang pankret nakabenta kani ka election kaban sawan bat nagaliang jonga nga penpau ko jing songu penpau ko jing dokumen ba ka parti kala ai biang hangai kani ka jing shania e ka bangan pun biang kani ka election MDC ka bansawan oi hagi ni kisan snem ki baladep kum we nagi MDC jong kani ka dong kathan ni la persang bantre la ka dei ka mat ka bedi bat ka district council bat kum juru hagi bedi bat ka dong kathan ki banwanra ai ka roi ka par ni la persang ya ka ege ka ba nang penbaha ya ka konstituensi di Brokaway. Makata nagaliang kajunga kani kapor nga penpau kajing songu ya ki nong kersan baro kiban aibiang ya kajing kersan kani ti menta ba kaju kapor. Na kalian kajunga nga wer nga khot ya ki perlok nong kersan kijungi ki bala judon rangkat lembat ni po ka parti berkunjung ru ya ki weipat ki perlok ru ki bom syam ladon ka parti ru nga semua ban wer ban khot bakin sobha ban island ya kejing ya rilang kijungki na kabanta kene election MDC kaban sawan but ilaya keren ru hakaban ya kun ya kene election kamdei da kabangin su kentho yano yano ande ngin ya kun halor ki nongrim ki ba ka parti UDP kala trei haba kapor ka badam don hapo ka isi berkunjuru kum MDC ya ki mat ki bangala persang ban penulong kamtam hakabede bat periti kudustur ka khandau ka siap jong kani kadong bakat hain ki jongi ni dokumen bakat to gani ki jing angnut jong ki pai ba jong kadong ka hain inde tang jong kanong po konstituensi inde jong kadong bi boy ki jongi hi ki don ki bang yala un pun urlong ki don ru ki bang jedang hap badang sa teng bat ni kermen ba ka jing ailat biang jong ki pai ba nin la ban pun urlong ya kini ki jing angnut na kaliang jong ki pai ba bat ni kermen scam ba pung ki paiba jong kanong po konstituensi ngin nang ban perkhat bah nang ne sakhmat nagabenta bangin yakun ya kene election MDC khamtam nagabenta ki paiba nang persan ki jongi ki blai dot kat lembat ni bakin yai shalem bakin yai scam ban ya don apo jong parti bat ngaki bok ki yang ru ya baro ki para nong train president secretary MLA jongi ki nong persan nadu ki sub circle ki primary unit ki jongi
bangin nang sedang bantre no nadu kan ka por pat na kalian ngejungi kum ke parti ru na po ka circle ngin nang yai nang sakmat na ka ke primary unit sekiwi pat kita jadi ki benta ki bangi layok banya keren nang jadi kesi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya